yo yat bat mi lembat mi lembat mi lembat mi lembat mi ya gashi tom nganam shending tang bangan yo yat bat mi hakilen tidum to sumar bat haki yom pertei syagake dok neng bateng shan aingan yo rung lembat mi lembat mi lembat mi lembat mi lembat mi syagake dok neng bateng shan aingan yo rung lembat mi. Tu gini sepentalang tu kena menjurai ke ba lai spa nyu puar nang ko jurai ke ba thmai ba lai spa nyu pulan ko jurai ke ba khamrim lai spa nyu puar nang ko jurai ke ba thmai ba lai spa nyu pulai nang ko jurai ke ba khamrim utiu lili ke pentor pat nga kerpat lang ingi lang baro bangin berhem mi kan ke jing syakri ke jungi ling ba jumri ke por dek lalu ini ayang lang baro nama kena kejing syakri kejungi kan lang ke basyidham tengin yang lang baro ni ruai kena kejing ruai ke balai spa nyu puar ko kejing ruai ke bathmai balai spa nyu bulai ko kejing ruai ke bakhamrim uti pilih ke pentor ngasem u jisu ban babhabriv tamna chipo haja utiulit jong kapentor umar wei ngasem bansat kun jing long tiet jong ngapar sesian bang ngasem ulong ujisu ban uhi ulong babhabriv tamna kishipo hajar utiuli jong kapentor wa umar wei ngachem bansat kut ya jing long tiet jong ngapar has ngau sibat hakuslai jing tgen yang uai ha unga bret kashitam baropar utiuli li jong kapentor klur step bapurnai babhabriv tamna kishipo hajar has ngau sibat hakuslai jing tgen yang uai ha unga bret kashitam baropar utiuli li jong kapentor klur step bapurnai babhabriv tamna kishipo hajar jinjan mensim bakuslai baro lashim utrai Hajing penshoy rulong nong yada yanga
Ya pertengalah ino play thala syunganay Adonu jonga uai kabor pelan Lagi briukin senya lajing pensyoy kinwan Ngate baji suun pelat silian Util lili jong kapentor uklur step ba pernai Ubabha breu tam na kinjay pajam Has ngau si bat hakuslay jing tian yang uai Ha unga bret kashitam baropan Diu lili jong kapinto uklur step baper Ubabha breu tam na kishi pau aja Iadra on bret yang asu Abang acan yang monjong ungale Lajeng esau dong Ger ngim syati ngan om kyu Bo ngahap deng ijale Andala kut kejing le Hang tahawa pernah Mat ijong ungan yo ida shisha Util lili jong kapentor uklur step ba pernai Ubabha breu tam na kishi jonga Has ngau si bat hakuslay jing tian yang uai Ha unga bret kashitam baropan Util lili jong kapentor uklur step ba pernai Ubabha breu tam na kishi po hajar Khat peningkong Ngasem ulog hujisu bat ma uhi ulong Ubabha breu tam na kishi po hajar Util lili jong kapentor ha umar weng asem Upan sat kut ya jing long tiet jong apar Has ngau si bat hakuslay jing tian yang uai Ha unga bret kashitam baropar Util lili jong kapentor uklur step ba pernai Ubabha breu tam na kishi po hajar Has ngau si bat hakuslay jing tian yang uai Ha unga bret kashitam baropar Util lili jong kapentor uklur step ba pernai Ubabha breu tam na kishi po hajar Has ngau si bat hakuslay jing tian yang uai Ha unga bret kashitam baropar Util lili jong kapentor uklur step ba pernai Ubabha breu tam na kishi po hajar Boleh nam ta puram ju Tengini syong Kapor kala biang hin yo ban sedang no e kini ke jing syakri ke jungi ha ka bandang kong e ni aingo yo blei na ka banta kani kapor ka bakodor basya ingi bangin yo ya bandon na ke yeng ka bakantang ke jungu ya ka ban mani ban yaro bat ban sya skor
ya ka tien ka jong blei hakane ka por kum ka jing seng kan thei i pedang sngoba i pastor kita men bersan ki dukhat ya ka committee balang bat baro ki para banget ki badon hakane ka por adu ki rangba ki long kemi ki kon samla ki hep ki berit baro i wei pa i wei i pedang sngoba ya pi ha ka ko teng ka jong trai bat unong pen em jungi u Jesu Christ nga ai ku blei women Sunday ka basuk ka bakmen yang i ya pi i wei pa i wei te ha ka ni ko po shwa bangin yat chakma in pendam ha ka jing duai go ka pa jungi ba beneng wan ya ka ban ai ngu ya ka ko teng ka ba em ka ba don bo tam ka jomi ni ai ngu nak banta ka ni ko por ka ba kodor ka ba mesya sngo pai ngi bangin don ka ni ka yeng ka ba kantang ka jomi ya ka ban ya ro ban pendon burom ban pan kraw ya ka ko teng ka ba em bat ka ba don bo ka jomi ba ka ju ka por bangin sya skor ka kitien ka jomi lamba ka sakri ka jomi try Jesu ba it ni wan hakane ka por ya ka ban IT me ya kane ka por na do ka basdang hadu ka bawai no jong kani ka jing shakri ka jongi try ngi IT ti ka jong mi ha ka jing ya lam ka jong man sim bukut ba ka wei ka banta ka bang yo ban pendam akane ka por kan long da ka jing ya lam ka jong mi sim yang i wei pan kan tang try ya kane ka por ngi IT ki ti ka jong mi bangi pa ni kini paro haka ko teng ka jong try jong i u Jesu Christ amen haka ju ka poru ngi pedang sngo ba ya i kong i ban sa ai ka kubo na ka kitien ka jong blei haka ni ka por rangkat bat ki ba yeng sem jong i ni da beteng pa ya ka jing shakri ka jong i da ka jing wai ka ba aspa khandai pu ar aspa khandai pu ar na ka ba thamai lai pu ar na ka ba kham rim haba atrai ki kam jong ni nga perkhat kat no nga dap de jing lengo ba kraw nga i ki klur nga sngo jing riu uperthat kaleng saudong ka bo jong mi ka pau ini arwai baro saudli ki dukhot angkat ba ko chorus bat hadien kane ka jing rwai ngan karpat i kong Silvia na don ba in puli na ka kitien ka jong blei bat ban ya lam yingi ha ka jing duai ka jing rwai ka ba aspa khandai pu a Kat bunga
shua wangin tuai ngan puli na kasiti jong Apostle Paul Shakinong Ephesus kalenong kabaar nadu kadukat kabapra hadu katway hadu kabashipo sorry nang ta na kalenong kabasaw nadu kadukat kaba katway hadu kabakat lai namarda ka jing IA lapin ya pi da ka jinget ken kataru om na pi hi kalong na ka jing ai ublei om da ka jing le ken ba uno ru un om yo ban sngo sarong namar nilong ki jing thau jong u bala pendong hau Christ Jesu ya ki jing le ba bha ya ki ba ublei ulala kre lupa ba phin yo yad haki bat ulatung ye ki wei ban long ki apostle ye ki wei ki nong ye thu lupa bat ye ki wei ki nong ye thu khana bat ye ki wei ki nong sharai bat ki nong hikai ya ka ban pinjana ye ki riu khot ya ka jing trei ka jing shakri ten blei ya ka ban te ya ka met ukres tat onda ni yo poi baro shakata ka jing long ka wei ka jong ka jing nget bat jong ka jing tep yo khon ublei na do ka jing long rang ba bha hado ka jing tho ka renyang ka jing dap ukres ngini pendam ho ublei ka jing duai ku pa jungi ba habning long ba khot ka kerteng ka jong mi try be e ni wan bandam ki slajat ki ba khot bat ki ba kentang e ki jong mi hai kani ka jan mi no phais ngi aingu yami ablei ba mela penna engi bangin wan ban kiu shaka yeng ka jong mi ha kani ka sngi i bar nado min ne min step hado kani ka klep mat ngi aingu yami ba penna e ki jat ki ba tlot ki jongi bangin yo ko try ban shakri yami ban pendan burom yami ko try ni wan ru atrai kum ni kum mel ngilong mitep yengi ablei ngilong tangki brio ki pop ki badap de ki jing duna suda ki jing bamla suda ko try me i ko try ki jing em ga jungi ko try be i ni wan hakmat jong mi ko try ban pan map shwai kita ki jing bam hok ki jungi ko try ba men sat no phari kita ki jing bam bit bam byang ki jungi ko try bangin dong ka ba Vietnam ko try ban yeng hakmat jong mi ko try ni wan ru ablei ban bu ti ko try na ka benta ki jing kum ki khon kan thei ki jong mi ho try ki jing shakri ki jongi ni long tang ki bar ret e ko try ha ki kam kan try re ablei ki jing par sang ki jongi ko try ni la kan try ho ki try kat ni dei namar ka jing kershan bor ka jong mi ko try ni ai ngo ru ablei bakum ki bor ki bahalor kila ayangi kani kalat ko try bangin yo ban rakhi ya kani ko women's week but ka women Sunday hado kani khlaman nama day da kajing IA ka jong mi ko try ka ba mela pen shat bor ken try ngi lang iwe pa iwe ken ra be ni wan ru ban bo ti ko try na ka benta ki khon samla bat kum juru ki khon ham ba ki long yeng long sam kristan ke jong i ko try ha kini kisni o ablei ni dam da ki jing e bat ki jing ya le ko try ki bangim la ken try ban tep ho nyim la ken try da ka bor ko jungi ru ban sngo tho ndrei ablei to kershan boringi ablei ha pedeng ke jing ya lenti ke jungi to ai boringi ablei bangin na ban ya chmat ko try ban ya be sha persha ka dak ko try ha pedeng ke jing e ko kan ra be ni duai ru au blei ba men long ring kat ken try kham tam ko try na ka benta kinong sharai ki badan po ka balang o try tu nang kerku ki ko try kum ki shakri ki ba kodor ki jong mi ko try na ka benta ban pentelon ni ki kam ki jong mi able tu nang kerku ki ko try ki yang paro jong ka jing em ka jong ki ko try tu nang krishan bor ki ko try ba tu nang ai ki ka met ka ba kwat ka ba khia ko try kerku ki ba ki nang la ru able ban tre ka kam ka jong mi ko try
kum juru ablay kum kajing ya sengken thay ni don gen try na du icha person ni secretary hoat bat ki committee ki prepare ki penteloni ki kam jong kajing ya sengken thay ni duai au blay ba menang kershan boring ni ba menang ya lam ko try menginang la ablay ban treasure ham ya ka kam ko jong mi ko try klem that ko try ndai ni nang ngau iet bat ni nang ngau jan ko try kata kajing iet ka jong ni kan try ya ka kam ka jong mi ablay ni duai ru au blay na ka benta sak kendiat pon ngin sa yu akan try man ngau ya ka khubor ling ba ka shakri ka jong mi try ni wan lam khmat jong mi ko try ka shakri ka jong mi snei ko try ban pen kentang ya ka ko try haba kan sakran ni kan try hap deng jongi ya ka khubor ko try to ai ba kan ni ka khubor ka bangin yo sngo kan long ka bor kan try yangi kum ki khun ki jong mi hoi kan try kan long kan try ka jing kershan bor bat ka jing ya rap yangi ablay menginang la ban ya nang ni shakmat ko try ni tuai ru au blay ban min long ring kat kan try ba ka por badang sa jong ka jing shakri baro ni wan ban bo ti ha ki sang ti blay ki badan bor ki jong mi sngo au blay ki jing ker pa jong ki shakri ki brot ki jong mi na bai ni ngi pa na ka kerteng try ba nong pen em jong yu Jesus Christ amen. Mentapat in yo snoy ke jing pen bana na in Women's Week Secretary hadian ka tapat na kabalang. Kong nong yalam kini galong ka program jom kini ka por janmiet kata naduk ka pon rio beje adon rio steng ngin yo ya ka jing roi premensim apo ka jing yalam ka LCES inong yalam ikong mondelin ding do chairperson ka jaseng kentei organist imis mebarika shadau inong yalam jing roi ikong hanamon nong pot ngin yo ika jing pulis dang baduai na ikong ibakordo rimpei ngin yo ya ka special number na ka SCES ngin yo kani ka janmiet ya ka jingkren ya ka sub team B ka balang ka basan hado ka jingdap renyang ukres inong kren ikong donat sawian kinonglong je aingo le shibet janmiet kinlong ikong daplin ding do ikong Gemina si pakma imes shatkamens imyong but imes litrisha umdor lakarpat ya i pastor kitemen basan kidukot ka komiti balang kidukot ka isi ka jaseng kenthei ki kwaya ka jaseng kenthei kinonglom jeng aingo but ki bayalam ya ka jeng roi pen remensim bakin sa adin balawai kani ka jaseng kani kalong ka jeng pen bana ki jing pen bana ha ka jaseng Hindi service ha pentrom kra la shibet ha ka por saw ji inong kren inong imesis basuk lang kharsono anamdon jaseng jongka senior Christian Endeavor Society menta ka sngi ha English service ha khandailat la shibet ha ka por saw chiteng inong kren inong Mrs. Sandra Ramsdam anamdon ki jaseng dongru menta ka sngi ha ka miet balang kata arpulai tering inyo sngo ya ka subject ka farsi kinyot bat usambai babha bala pension nongrim naga gospel jong Matthias ka lenong ka khatlai ka khot ka arpusau hadu laipo la penkha naga team ka jinghi kai ujisu haki farsi ban pulis dang badwai ilong i Mrs. risuk lang nongsi bat inong kren ya ka subject inong i Mrs. spiolin lingdo ka Bible study jong ka balang kan long haka sngi ding kumba julong hangni hayamani hagapor hinyo baje haga jaseng duai mi si sejan haga arpun retering
ban pulis dang bedwai ilong i Mrs. Badar Ihun Skembel, bat inong dwai hadian ilong i Mrs. Barisha Marngar. Inong itu kana kani kasing traiban wan kata arpunyo tarik haga jaseng ka bashibiji ilong i Dr. Miki L. Saukume. Hagani kasing trai anamdan jaseng jong ka Junior Christian Endeavor Society hangne hayeng mani bat kumjuru hangthi halang kerding namar ba kadai ka goodwill visit sya ka jaseng khna jong ka balang Presbyterian Malki. Kane pat kalong sakawai ka jingpen bana kum ka balang ni sngosi ban pentep bai kong klisimai merthong ila khlat no menin ka sngi kata khat khandai taring bat ka jinglai on tap don burom ya kani ka shakri kan long la shai ka sngi kata arpui taring hau lom jing tap jong ka balang ha ka por ar baje nakaliang jong ka balang ngi pharu ya ka jing sngolam shakani ka long yen bat ka jing dwai ru ba mensim jong ka jing pentingan on don rakat lambat ki kom ka yeng kasem ki jing ai ngu ki bangi layo banlum haka khat lai tarik ki long kum Banta pat nga poi chuai ka banta kata bangin lum ye ki jing ai ngu ha ka por ba lum ye ki jing ai ngu ngi yo sngo ya ka jing ruai ka pang na ka jing sengan te hadian bala lum ye ki jing ai ngu ang karpat I kong pan loyal simli ben sngo ba ban pen kantang ye ki jing ai ngu
Kengini aduai. Gokpa jongi bahabneng. Yuan yakaban demrit hakis lajat ibakhu bat kiba kentang ki jongmi. Yuan gokpa jongi bahabneng. Yakaban aingu yami namar amela long lem long kat leng makan ni ketayu jongi kentai baro si tayu. Nadu kasngi nengkong kat hadu kani kelip mat. Trai bapa isngau tu bakakti kabasbun ke jongme kam shamle ino yangi. Kaya yalam kaya betin lenti yangi. Nakawai kasngi syakawai pat. Matnyalayok ko trai akan pendep iki kam kiba per. Nakawai kasngi kat hadu kani kapor kapamenta. Trai ba ye ayungin ongak mat jongme. Ni ai ke buram ke jinguk ba ke jingpan krau ke kerteng ke jongme. Trai ba ye jongang ke kerpat yemi. Ba memen isneru ke ban long le merkat lang makan ke por ke ba menta. Maka ke bangin yok ban pendep ko trai. Kindalong ke ba me melapan kentang bat mela kerku yaki. Trai ba ye hakan ke por kung ke jing syakri yemi. Iwan ya kaban ra ikini kijing ai kiba rit kijongi kiba long si bentana kijing kerku kiba me mela thesei kijing im kijongi iwe trai be ye bala kilong kiba rit kat no ringing ye scam me ko trai mini snei kaban kerku bat penkentang yaki bakin dal long atrai kiba man bha bat kiba kharoi knang maka jing ya seng kan the kan yo yak ban pendon kam ya ka bat kam tamat trai bagan penyare kan lama ka gospel ka jongme trai ba ye se chipang por ngi sayos ngeuru ye ka kubor naka syakri ka bakodor ay ka jongme ka ba me melongan ya i hakan ka por trai ba ye jonga ka jing pen kre ka long naka briu hanrei ngai skem ba ka jing pen janai ko trai kan wan naka khet ki jing isnei ki jongme ai baka wei ka kantin ke ban mi no naka centur ke jongka ke dalam ko try ki jingbam ki badai mensim ki ba pandai ki mensim ke jongi i wei ki ba ngap ki ba shashkor ya ka try ba ye men kerku try knang makan ka kubor kan long ka jing ban thamai bor ni i wei ki ba dan nang ne ka por namar ni im ko try ba ye ha ki ni sngi ba ki por ki ba than bun sin ko try kam tam ni ki ken thei ni long ki ba tlat ki ba swai at ki bri ki bam don naladihi hanrai ko kan rat ya ap kermen ya ke jing lam ya ke jing penyat ki jong me ba me men ya lam yang i haswa jong i ba ki baro bangin le bat mangin perkat ki kin long kat kum kamon ke jong me trai ba i men long le merkat ru ya kan ka sngi hi baro ko wei hadu kan ka janmit mangin sayok ko try ban khliap no ya kan ko women's week but ko women's sunday long lem long karo atray ya kan ka janmit men kersan bor atray ko wei poi ka bantah mangin sayok ban pendep kin long atray kat kum kamon ke jongmi try be ye men long lem rekat ru ya ka jing seng kan thei nang pan klan ko try ya ka na ko wei ka por sa ko wei pat nang mangin nang la ko try ban jat ya kan ka perthei ka bat kan riang bat ka bamutlok trai be ye klam ka jingarap ka jong mete ngim la ya ka ban le eru em kum tangi shania ban nya IT ha ka jing penya ka bastat ka jong me trai be ye dong lem rekat ru ya la ka jong ka balang hang ni men kersan bor ko trai ya ki nong sarai na ki pastor ki temen masan ki khot ka komiti balang ki long mi ki long pa ki kun samla bat ki kun hep ki barit nang mangin long kita ka basir hem ya ka ban ya kit ka ban ya ba ya ka kam ka jong me naka wei ka sngi sa ko ipat ngeu ko kan rat ya jing khat karpat kan ka por la map ya ki let ki la ki me siami pen siu si ya me jing im ke jing i ngeu ya ka bangu na ba kerteng jisu ngadwai amen Benta pat ngila poi sa gawai ka benta kata bangin sa score ya ka tien ka jong play lamba ikong unity NB lengkhoi kong sa sisen pedang so bhai phi ba phila kloi ban shim ya ka ni ka benta ba ka jing seng kan thei ka shania api
tu blay undon rangkat lembat pi di kendiat spang ikong i day na kabalang paryong henrei isyong isa hakani ke sinong lung siam bat iduyadon bat ngi barabor man kapor hakiji senglang ke jongi di hakani suwa bangi yo sngo ko kubor na ka tien ke jong blay lembat ikong inyo banya so lang ke jingwai ke basis pa arpunyo Cispa arpunyo na kabatamay, cispa arpusan na kabakamrim. Kuman sim kajing pantamay, ahir na kabor bakraw. Pendukru kabut usoitan kajing sniu nangi tulaw. Yakal beneng atrai tupa, yakinong pop ban panim. Aingin sngo kaktien kajomi, isnay kanrat aingin im. Kajing ruai kabasispa arpunyo, hadian kene kajing ruai, ikong insesim kajong kabentang. Kong Chairperson, hakaban nengkong ngasngo ya kaban aingu ya ublay. Ubala penla yanga bangani yang hakani kajaka kabakentang kajongu. Pastor, kita menbasan, kita khot ka komiti balang, kilong kmi, kilong kpa, Kikhuan samla, senrang bat kenteng, batru kihep kena kat bapiadan. Nga ai kublai ye pi baro, haka kerteng kabat tiang tam, bat kabat don bortam, kajong unong penem jongi u Jesu Christ. Ngamla klem da smongo, ya ka Women's Week Committee, jong ka jiaseng kenteng lum siap. Yang kabala ibet banten rong yang kasyakri keberit kejong utrai ban bensyat hanga ban sam ya kaktien kejong kabakhut bat kabak kentang tam ngashim ya kane bakalong kajing penbait renti kejong utrai kenrat ban ngapen ko ngu yala di hau. Kublai shibun kong
chairperson ni kajing pediang sengupha kajong pi kumbalaya tho ngadei na kabalang paryong bat ngajuye syakri lang bat pi hakani kabalang hang ni halum syam bat kajing trei kajonga kalong ngahikai hapo Tirat Singh Memorial College hamairang hapdeng kajing tlot ngalapan kre ya kani kajing kren lengba bat lengba kajing duai kajong pi ngej ba ublay hi un kren un pensyat bor yang habangan kren ya kajing shisha kaktien kajong ublay ngawan raru ya kajing ai kublay nakabalang kajonga kabalang paryong syapi kabalang hangni kajing kublay kalongru nakayeng kajonga syaki long yeng long sem baro iba hapo kabalang ngamla ru klem da penpau ya kajing smongo ya ka balang lum syap bapila ju ai kajing besar yang bat ya ka yeng kajonga niyo kajing besar nakakatien kajong ublay haki por baro hakabang ngimla banbe syalaka balang syaparyong namar ngila syong lasa menta lakatu katnis nem hangni hakadong lum syap ngangej baki wairu ki bomde ki dekhot nakani ka balang kinya kubur lang bat nga ya kajing pediang sngau jong pi bat ya kajing kedup jong ka balang lum syam ya ki para bangej ki basa hakani ka dong wat lada ngimde ki dekhot jong ka balang hangni tu ublay unda kerku yaki nong syarai jong ka balang yaki dekhot jong ka balang hi baro kawai ka nong rim ka pangala pensyong nong rim na ka benta ka kubor hakani ka por ka long na ka shiti syaki Ephesus ka lenong ka basaw ki dekhot iway hadu lai ka shiti syaki nong Ephesus ka lenong ka basaw ki dekhot iway hadulai ki kentien ki baong kumni na markata nga unong sa bendi hautrai nga da kerpat ye pi baniya kumbadai ya kata ka jingkhot da ka balakot ye pi da ka jing snoret bad da ka jing jem nod baro da ka jing yaisha slam bad da ka bayaisha paralokhi haka jing ye i da ka baya le minot ban bat ya ka jing ye long ka wai jong umen sim haka jing khom ka jing suk ngin ye duai kok pa jong ni ubahab neng ni aingo ye me kan rat ba mela pen kendo ye ki khon ki jong me ban wan sakane ka yeng ka ba kentang khuat ka jong me kan rat ban syakri ya me ban yaro ya me ban pendan burom me ka kerteng ka ba khut ka jong me o ki khon ki jong me ki kwa ban ngap ayu me dan ban kren kan rat ka syakri jong me ka long ayu ka long tang ka nong pap ka ba kraw pen khut ma mi atrai da ka snam ka jong me yo thale yo bat tenget bat uba pop jong ka syakri ka jong me ngalong tang ka tendong jing sawa henrei kan rat ayu me dan ban kren kren ma mi hi kan rat haki khon ki jong me habangan sa kren na ka ktien ka jing shisha ka ktien ka jong me don rengkat ma mi ka por basa baro ni IT kini haka kerteng ke batiang tam bat ke bat don bortam ke jong nong penim jong Jesus Christ. Amen. Ka theme jong kani ka Women's Week ka long ka jing thau ka renyang ka jing dap u Christ. La krenya kani ka theme ha ka snipli ka Women's Week. Nila yos ngoro ki jing kren ha ki platform ki ba pher kum ka Good News TV jo ka jenseng samla sinat nang ta lengba ki jing thok kum
haka lengwer ki kentai jong ka jingya seng kentai sinot kum juru haka pateng Kristan jong ka KJP assembly kila don ru ki sub theme ki bala kren hapo kani ka tayo kum ta nganget ngilay yo shibon ki jing mentoy bat ki jingker khu ya ka jing em bat ka jinglong men sem ka jongi kum ki khon ka balang om tang ki kentai han renga ngai bakla long ka jingker khu ya phi baro nakabenta kani ka por haba pensyong nong rem ki dkhot ya ki bangala dap pule mentan hakabastang kumta ka phang jong ka jingkren ka kedau hang ne ka long katto kat ni ki jinglong babhatam haki jingdap haki Kristan dap renyang kattu kat ni ki jinglong babha lani ki virtues haki Kristan dap renyang ti shwa panginya pai shakini ki virtues lani ki jinglong ki babhatam haki Kristan dap renyang akwa banya pai sha kattu kat ni nagani ka shiti shakinong Ephesus habang ia pule ka shiti shaki Ephesus kalong kawai ka shiti kabala jutho hakarukom kabasmo tanad bha laju khot ia kane ka shiti kum ka siem jong ki shiti haka testament kabathamai la tho ia kane ka shiti da apostle Paul menba udon haka bendi harom kumba haka snem henrio poar edi namar ba upol ula tho ia kane ka shiti na yeng bendi ula pen itu yalade shakinong pule kum u ambassador in chains lane unong ra tin sim na yeng bendi naka bendi na Rome la ra ia kane ka shiti sa Ephesus da utukikas kane ka shiti ka khot yaki Kristan baro sha ka jingya long ka wei ha ujisu ka khot bangin yo ya ka unity in Christ Jesus kane ka jingkhot ka long ka khubor ka baya dei e bat kisngi jongi menta ho ni em ha kisngi jong ka jing pat jing pra ni em ha kisngi jong ka jingya klat jong ki jingya pher jing mut ki jingya kanat ki jingya le makanti ki jingya kop ki jingya penjat kini ki pau ha ki yeng ki sem ki pau ha ka em lang sa lang ha ka jat pen riu bat ha ka pertehi kumta kani ka shiti ki Ephesus kalong ka badan kam ya kani ka pateng ben riu ka bamenta kalong ka jingkhot sha ka jingyatli ka jingkhot sha ka jingyatli ya ki long yeng long sem sha ki balang ha ka imlang sa lang pat ha pedeng ka jaj pen riu barokawe kani ka jingyatli kalong ka jingyatli ka bahau Christ hap kanong rim jong kani ka jingyatli kalong kanong rim ka bahau Christ to ha pedeng ki jingya pher ka jingkhot kalong sha ka jingyatli lani ka jingya long kawe ka bahau Christ unity and wholeness in Christ haba ong ka jinglong kawe ha u Jisu kalong kumba u Jisu hi uong manga ngalong udieng sawan ubashisha do yaine hanga bat manga happy kumbakat nat kamla ban seiso na ladehi lemda kayaine ha udieng sawan kumta piru lemda piyaine hanga Yohanes katsan iwe batsau hakisngi jongki apostol ki nongbod u Jisu ki no scam ha u Jisu
Bat ka perthai da lei kamla ban penyaklat yaki na ujisu. Bat ki nongbut ki jong ujisu hakapor jong ki apostol ki plus kem. Uban penyaklat no yangi nakane ka jing iet ka jong ukris. Kalanot lemne ka shipa, lane ka jing pen shitomben, lane ka jing tangan, lane ka jing lingkut, lane ka jing ma, lane ka white lam rom pralai pusan. Ubalaban penyaklat, nakata ka jing u Jisu. Kamdan ka kabalaban penyaklat yaki na ukrist. Kini ken, kidei ki Kristan. Kibalakot siya ka jingtaw karan yang ka jingdap u Christ. Ka jinseng kentay KJP Assembly lengba kanika Women's Week jong kanika snem ka wanra ya kanika theme ban penken mau yang ibaro ban ka jing Kristan ka badap renyang kumbalong ki Kristan hakapor jong ki apostol. Mentaka jingkeli kami. Hatu kum ki Kristan hakini kisngi. Ngilong mo kibalada prenyang. Hatu ngilasan. Hatu ngilarang ba. Ne ngidang longgi kelong. Haka jinget. Tu nginya keli yakini ki jingkeli. Marway. Upol syaka shiti syaki Hebrew. Ukdaw persya. Ya kajing telot kajong ki Kristan Jew haka jingnya. Hawa kila day ban long maki kiba kamda perenyang. Kila day maki ban hikai ki gentle ban lasyam bakidang long kiba kelung. Lasyam bakidang kelung kidang long image haka jingnya. Kumta u apostol Paul uthok syaki. Namar habala day pi ban long ki nong hikai haba kami ya kapor. Haba kami ya kapor pila day ban long ki nong hikai. Pi don kampen ban ba uno un hikai pat ya pi. Ya ki jings dang ki tenrai bandengkong ki oracle ublay. Bat pila jalong penban ki ba don kam ya kadot. Di om ya ka jingbam ka ba kibadan kam tang ya ka dot kidai tang ki kelung. Ngas don ka jing sngo kia ba ki kuan Kristan hakini kisngi kisa kelung haka jinget. Watla kila rang pa karta nrai kisa kelung. Kabakam sngo kia shushu wat ki long kmi long pa Kristan ru kisa kelung haka jinget. Imat ngilasyu so tanat tangya kijing besar gibadai ki kelung. Imat ngidon hapdeng kijing suk. Imat ngidon hakijing bet jing biang. Ngim damat kijing tenju. Ngim damat kijing kumba kiriunya hakapor ki apostol ki mat. Lani hakapor ki missionary hari kasih bajantia. Kijing syak lebeng, kijing syak kentat, bat kijing syak pensitam. Imat ngilasuk tan. Kum tangi sak kena haka jing mensiem. Kadai kumba ong upol. Namar uno ubaju bam tang dakadut. Ulong ubam syempang ya kaktien gahok. Namar ulong ukelung. Para bangay bait. Ngidon kam banlong. Kitnat kibas kem. Bat kibaklan jong Jisu. Ubalong uding sowan uba shisha. Ngidon kamban say kisla kisentiu kiba itnat. Ngidon kamru ban say kiso kiba tiang kijong uni uding sowan ubalong Jisu ken. Hang ni nga kwa banya lam ne ka jing mo jong ibaro siki jinglong kiba pau ya ka jing itnat ukres haka pertai. A reflection of Christ's beauty. Kita kijinglong kiba penpau ya ka jing itenat ukres hangi. Ki pau hakitu ki dekat kiba ngala pule haka basdang. Ngakerpat ya pi ban yat kumbadai ya kata ka jingkot ndaka balakot ya pi.
daka jing sngoret ba daka jing jam nod paro daka jing yaisha daka ba yaisha paralog hi haka jing ya i daka ba yale binat ban bat daka jing long ka wei men sim ha ka jing khum ka jing suk kini ki dekhot ki pen pau ya kat tu kat ni ki jing long ba bahatam jong ki kristan dap renyang ban yo ya ka jing itanat u kris ka virtue ka benengkong habangila dap pule yakini ka dekhot kata ka virtue ka benengkong ka dei ka jing ngoret kai ka jing ngoret ka jing ngoret ka long ka wei na ki jing long ba bahatam ha ka jing em jong u jisu hi u ong to shem ya ka lengkor jonga happy to hikai ru nanga nabanga ubaloi loi but ubar retro hakadonod Matayas kadway at panday u jisu hot ulong ubaloi loi but ubas ngoret te ladang ilong ka way kamet but u jisu ladang ilong shitli but u jisu ngidei bandon ka jinglong jong u jisu ulong ubas ngoret kum tamangiru ladang isno hau ngidei banlong kibas ngoret namaruong hikai na nga upol utho asiki Pilipi uong toyo yakani ka jengmut happy kabala longru ha u Christ Jisu habaula jalong hakajing sriem kibriu ulale eret yalade haba ula jalong ubakongu hadu ka jingyap hot hadu ka jingyap ka ding pnagen Pilipi sana dopra kajing ngoret kadai banlong kajing long ka maningkong jong u Kristan haka Bible ni shem bon ki dekhat ki bakren sepang kajing don kam ya kajing ngoret kumta ngi ngotho ba ublay ngobha ya kajing sarong lani ya ki basarong u Jacob u ongkum ni ublay uyale persya bat ki bas ngokraw Henry haki bas ngoret u ai kajing ai Jacob saun rio kaba persya bat kajing ngoret kalong kajing sarong kumnungin yo ya kajing ngoret kabalong ka way ni ka virtues jong u Jisu hi kabanengkong kajing ngoret kawan hangi ladangi persyang ban tep bat ban smutu syapang yalade ubana jong ka clear vox ubatay kumni syapang kajing ngoret kalong kajing long babahatam dakaba ubriu usngoto yala kajong kajing pamhok kabalong kajing tip kabashishatam yalade ngidon kam ban tip syapang yalade hangnongi klang bat hangnongi tlot hangnongi duna ngideban tip syapang yalade de hangta bangisan nang ban ngoret u Jeremiah u ong tungin yet ngin tenju yala ki lenti batungin pai sa utrai jing roi so san ai lai sa po ngi don kam ban yet yalade da ka ba pet sa u Jisu banyan nujor bat ki para breu ban Yakob bat ki para breu namaru Jisu krenshai tu hikai nanga ong u Jisu kumta ngintenju yala ki lenti dakabangi pai sa u Jisu kabayat nujor bat ki para breu hanrai pai sa u Jisu habangi pai sa u Jisu long ubahok hang taken ngin yo yala ki jing tlat ngin yo yala ki jing duna la ka jong kalong ren yang shimet ngin yo ka jing duna ki jing trei ki jongi lani hangno ha ka bangingi don habangi yo ka true self kata ka jing yo yala de ka penyo ken ya ka jing ngoret ka baar ka jing ngoret ka wan ladangi tep
bat ngi sngoto ya ka jinglong jong ublay ulong ubakot ulong mau unong tao bat unong penlong ngi ki a baro ngi long tang ki jing tao jong u klem ma u ngim long a ru em ladangi sngoto ya ka ne ka jing shisha ngim don a ban pen kraw ya ladi han rai tang ya ublay upol u ongkum ni henry de lele ngan omle thau burom henry tang hakata ka ding pna ka jong Jesus Christ ubalong utrai jonga da ubala sa nar pna haka perthai hanga bat yanga haka perthai Galatia nriu khatsau ladangi dei ban sngo sarong ka jing sarong ka jongi kalong tang ha uta ubana ka benta ki pop ki jongi ulasha ha ka ding pna u Jisu ulasha halor ka ding pna ban pen yangi tang ya u ken ni dei ban sngo sarong namar unong pen bat unong siu spa jongi ki priu ki baklet ya ublay ha ka jing ka paman kasngi ki ken mau tang ya ki priu bat ki anujor ya lade bat ki wei pat ki parabreu kum ta bun sen ki sngo ba ki khamla ban ki wei ki kham tam ban ki wei kani ka jing sngo ka panjungai no yangi ya ka jing ya dei bat ublay upol sikinong Pilipi uong henry da ka jing sngo ret dan nyopi ya ki wei ki ba khamba ban ya lade nyopi ya ki wei bagi kambah banyelade Pilipi arlai shu sakinong rom upol uong pat kumni ya uwei pa uwei ubalong hapdeng jongpi ban nyau kam kor yelade nalor ka badai ya uban nyau rom kan arlai kum ta ka jing sngoret ka de ka bor bangilaban sngoto yelade haka jing ya dei bat ki wei pat ki parabreu kumta kani ka jing sngoto kalong ba manga ngalong kamret bani kiwei ka jing kali menta kalong hato ngila ban piang ye kani ka jing hikai ban nyo ye kiwei lani ban nyo ye ki parlok jongi bagi khamha ban ye lade oh kalong kama bangin nyo kamret ia lade henrei ladangi yo ya kane ka jinglong kalong ka jinglong ka babhatam ka bangi yo na uji suhi udan way missionary bala syak hot ban kren na ka ka jingeseng ka bahe moderator unong penya jong kata ka jingeseng haka jingkran pediang jong ulaya ro sikadai japang ki kam ki bakrau jong utau missionary ba ulale da ka jinglen lade bad da ka jing sngoret ka jong anda haba utau missionary ulayang ban kren ula ong kumni para log ba ngam don ban sngo sarong ngalong tang usyakri ubared jong uken rad jonga ubalapen red yalade hado ka jingyap ka ding pna ka jing sngoret ka jong ni missionary kalapen palang itanat ya ka jing sngoret ka jong utrai jong hi u Jesus Christ log ba uni missionary ulay yo ya ka jing sngoret na ka jing ka jong utrai Jesus oh la daw la penret yalade hadu ka jingyap gen haki jing syakri jongi haki balang lane haka jing jongi ka paman kasngi hatu ngiyo yalade bangilong ki ba sngoret hatu ka jing sngoret ka balong ka virtue ka jong utrai Jesus hatu ka pau haka jing jongi ngai hanga happy ban yet yalade kabaar ka virtue haki Kristen dap renyang kalong ka jing jam not kalong sakawai pat ka jing long babhatam lani ka virtue ka bangila ban yo na ka jing trei ka jong mensem bakhot hapo jongi ka jing jam not kam dei ka jing telot rei ka dei ka jing shampang ka dei ka jing shania
hakabor jong ka jing ba. Hakabor jong ka jing sniu. Trust in the power of good, not in the power of evil. Ngin shania haka power of evil. Henry ngi shania haka power of good. Ujisu haka jingyalap jong uhalot ulumu. Sok kiba jamnot nabakin ya yo ru ya ka kendau mataya sansan. Kani ka jingyalap ka jong ujisu kalapan kelak hongpong lot di kirukom perkat jong kitu ki breu kiba danbor kiba snow ba kilaban klon lot ban yo lot kat ya ka ba kikwa. Ka kubor ka jong ujisu ka longba day penban kiba jamnot kiba yo kambon ki jing kerku bat ka jing sok jong ka mensim. Ujisu ong naba ubreu un mentoy ayu uyo ya ka pertai barok ka way bat udu pat ya ka mensim. Marcos pralai punyo unyap dae unyap pen bat ka mensim. Ujakop uthok do pin pediang da ka jing jamnot ya ka ktien balatung ka balak ken ban pen im ya ka mensim jong pi. Pediang da ka jing jamnot kan ni ken kan pen im ya pi. Shu uban uba start but uba syampang. Uba start but uba syampang apdeng jong pi. Do unda pen pau ya ka jinglong babha jong u ya kita ki jingle jong u da ka jing jamnot ka jing start Jacob lai khat lai u Jacob u ong ba ka jing jamnot kam de ka jing telot henry ka jing jamnot ka day ka jing start kam de ka jing telot kam de ka jing bit henry ka de ka bor bat ka jing start ka kentien ka ba ya persya bat ka jing jamnot kadai ka jing bitar. Barong isngo tu ya ka kentien jing bitar. Uwi philosopher uong ba ka jing bitar. Kadai ka jing penshitom ba pile yala de. Naka benta ka jing le bom day jong nore. Man ka por ba pi bitar pi penshitom yala de. Anger is a punishment you give to yourself for someone else's mistake. Every time you are angry, you are punishing yourself. Hakaktien ka jong ublayng isyambun ki dukhat ki bakdaw syapang ka jing ya persya hapadang ka jing jamnot bat ka jing bitar. U Jacob uthok kumni ay ba ubriu baro unlong ubakloy ban yo sngow ubatut ken ya ka ban kren ubatut ken ya ka ban bitar. Jacob yuway kat kendai. Kini ki kentien ki kdo baka jing jamnot ka long persya bat ka jing bitar. Haka jing ya day brio. Laka day haka jakat rey. Haki jing taray kam ki baper ki jongi. Ka jing jamnot ka long ka badon kam. U Petrus uong kumni. Tolong ki bakloy halaka si ya kaban ay jubab. Ha uway pa uway baro ubapan na pi. Ya kajing pen inia syapang kajing kermen kabahapi henrei da kajing jamnut bat kajing tieng buram wei Petrus lai khatsan ki jing kren bat ki jing ya pen inia ki dei ban long da kajing jamnut kanang ya kaban pen dan buram ya ukrist ya kaban pen hun ya lade unong tho ya ka kitab ki proverb ru tho kumni ka jing pai tien ka bajem ka pen pai no ya ka jing bitar naka benda ka jing im ka man ka sngi ngakwa ban kedau arteli ki jing long ki bapau ha u ne ka briu ki badon ya ka jing jamnut ka baningkong u bajamnut u bitar ya ka jing le bom day Henry hakapor badai, hakapor bamday. Kaktian ublay ka ong tobitar, Henry wat lepop, Ephesus saw Henry. Ujisu hi hapa ube no, yaki bayadi ya tiat haka temple, ula penkelon yaki miet ya pensbai, but yaki miet ya di paro, but ula ong haki, la tho.
ya ka yeng jonga on khot ka yeng jing duai hanre pi penlong ka krem nong tu yaka Matius arpuai khat lai u Jisu ngio i u bitar yaka jingle bomday jong ki briu haka temple bakot yang jing duai kumta ngiru lada bitar tang yaka bomday haka por badai haka por bomday kamaan uba jemnut udon yaka bor keliang iki dakaktin lanya daka kamru Henry uba jemnut usensyar yalade habakum kata kapor ubreu uba jemnut ukebum yala kesyentur haba pilap yaka bakum kata kakep zip your mouth kamdai ka basuk bansensyar yalade hakabakum kata kapor ladade tang dakapor breu kamlong ka basuk Henry hakiba jemnot day ka bor blaking ka penla ka day ka God control ka penla ya ka self control ban long kiba jemnot bad ban bitar kumta ka jing jemnot ka long ka way na ki jing long kiba hatam ka penpau ya ka jing itnat u Chris ha ka jing em ka jonga ka jongpi kabapenpau ya ke Christ beauty in us. Kadang gawai ke jingong ba ka jinglong rang ba lani ban kot sya ke maturity kalong ka jingla ban control wat haba ubreu uladon haka jaka lani haka position ke balak ban penjat ban penpai keliang dakabasniu ya uno uba penketang ya ke jingem ke jemu Henry habakum kata kaporu ula ban control nilai yo ya ke kabu ban penpai keliang Henry namar ngiyo ya ke God control haka kitab Samuel ladangi pule layat hu yang iba usim Saul ubalabe ban penyap yu David kumnure ulalik poi hakmat jong kawai ke krem kaba u David bat kisipai jong u kele syong ri tengen u Saul tip ba u David bat kinong bo jong u kidan hapo jong kata ke krem kinong bo jong u David kilaong ya u hakmi kanehi kesngi ba u try ula ong ya me Japang jongka hakme ngan IT la unong shon jong me hakakti jong me bamen le katpa me ibet iwe Samuel arpu sao u David niui u don na kajakaba sok ban penher kput ya unong shon jong u Saul Henry shimla pen mensau ne le ya u Saul hangne yo ishisha baka jing jam nut kam penpai keliang dakabas niu yakabas niu watla lada lala banle kumta ngiyo i baka jing jam nut kalong ka way na ki jing long babhatam iba penpau ya ka jing klang ka jing start ka jing dap renyang jong ki breu ki ba shakting ya ublay mentapat ngin poi sya kabalai bat kata kalong ka jing yai sya slam kaniru ka dei sa kawai ka virtue lani ka jinglong babhatam ka bapau ha ka jing trei ka jong mensim ublay ha kibriu ka jing yai sya slam hapdeng ki jing bat ki jing janjar ka jing yai sya ka pau ha ka jing jong ki riunget upol utho ngapen ishnai yala de haki baro kum kinong yalap ki jong ublay haka jingyai sha shikade
haki jing jenjar, haki jing kerdu, haki jing shipa, haki jing sempat, haki jing sha set bendi, haki jing kiwen, haki jing 3 minut, haki jing bom yot ya, haki jing sha jen et arkoren riu. Henry, ni sngoto, bangi day ban yo ya kane ka jing long babha, kata ka jingi yai sha slem. Namar kalong ka ba don kam haka jingi ya day para briu, gomju haka jing im shimet. Nginya pet lengkot ki arteli ki jajing yai sha, ka banengkong, ka jingi yai sha slem haka jingi ya day para briu. Haba pai ka jingi yai sha slem haka jingi ya day para briu, ngan shim ya ka jing ong jong ujebi Lightfoot. Sekolah jong ke New Testament uboong ka jing yai sha slem ka long ka mensim ka bom kwa ban penpai keliang, a spirit which refuses to retaliate. Upol hak shiti shakinong rom uong haki wat le mar keliang hanoru ya ka basniu na mar ka basniu to perkat phaya ki ki babha itenat hakmat ki briu baro rom khat ar khat nyo nang ta ujisuhi uhikai to eat yiki nong shon to dakar khu yiki batem pi to le bha yiki bashon ya pi to duai ro nakabenta ki bale sniu ya pi bat le ben ro ya pi Matius san sapusau kalong ka ba shisha ban le kumta yaki bala penmong yangi Henry kamen sim ka ba yai sha slem kala ban sha yaki jing sha kren ben kala ban sha yaki jing thang yaki jing pat donot klem ka jing bitar bat klem ka jing knyung kani ka jing yai sha slem kadi ka virtue ka jong utrai jisuhi u Petras hakashiti jong u utho uta habala kren ben ya u umju kren ben keliang haba u sha shitom umju berngem Henry ulaju aitino hautau babishar hok ubadal ladehi ulabano ya kita ki pop jongi halor kata kading iwe Petras ar boy ar pusau Nila banyo ya kan ka jinglong. Da ka ba kmet sa ka jing sha shitom. Ka jong Jisu ha ka ding pna. U Petrus sukran shai wong. Namar sya kaniken la khot epi. Na ba u kresru ula sha na ka benta jongi. Da ka ba ino ya ka rukom jongi. Knang bangi ngin yo bot hakita ki jingyalam jong u. Iwe Petros ar poi. Ujisu hoi ulawan ban peni dalade. Ya kane ka jinglong babha. Ka bangi day ban bod. Ula sha shitom na ka benta jongi gibapop. Te ladangi day ban bod ya kane ka nuksa. Ngi day ban yaisha. Ngi day ban yaisha ya ka jing duna. Ngi day ban yaisha ya ka jing bakla jong ki para breu. Ladangi don ka jing ya king but no lani ka jing mong ya ka jing le lani ka jing kren jong no kam dei yangi ban pan pai keliang kam dei ka kam ram jongi ban pan pai keliang ong upol wat long ma phi hi ki ba pan her kpot namar la tho ka jeng pan her kpot ka long ka jonga ngan le keliang manga ong utrai Rom khat ar khat khandai. Ka ba ar. Ka jing yai sha slem ka ba shimet. Hakani ka jing im shimet ro. Ni mat ni ki jing janjar. Don ki jing ki ba ki para banget lani ki bahayeng lani ki parlok ki laban tip. Henry laban dan ro ki jing ki ba ki brio ki tip hi shimet. Bon ki long kimi ki ba mat ki jing wat ki long paru ki mat ki jing ka jing em jong ki ho ki khon sam la ro ki mat bon ki jing ha ki ni ki sngi ha ka liang ka pule ka puthi ba ka kam ka jam hapdeng kum kita ki jing don kam ya ka jing yai sha ka ni ka jing yai sha ka tho ya ka jing yai ne
Kajing yai ne wat habdeng kijing e. Kijing tenju kijing janjar baro. Ujaka pakashiti jongu tho. Hakmi ngan nyau sok ya kita ki bayaisha. Pilayos ngau syapang kajing yaisha ujob. But pilayo I ya kata kajing penkut kajang utrai. Ba utrai ulong ubadap da kajing isen e. But ubale isen e thon. Jacob san khatway. Ublay. Ulat tenjo ya ujob. Henry simla lenno. Ya wat laki jing e. Haka jing shisha. Kila long ki pom la shu ban sha. Oh, ula do ia ka spa ka pau. Ula do ia ki jingri baro. Ula do ia ki khon leng ba ka eryong ka bala sho ia ki. Wat ka tengah jong u. Ka bala dai ban long ka nong kershan ka jong u job. Henry kala ong penban. Me yai ne kataru hala ka jing janai. Tu kentaj no yo blay. To yak no artat ong kalok. Job ar kandai. Ka jing so si jong job kala jur e. Henry ulapan pai keliang sa tengah jong ukum ni. Balay ngin priang nagakti jong blay ya kababha. Tengin om pedang ya kabasniu. Job arsipo. Hapdeng kijing tenjo pameding. Ujob ulay yaine hadu kabakut. Bat kaktien kajong ublay kayatu kumni. Ha kabakut utray ula ay ha ujob arsya ya kabaudan menswa. Enda kumta kilayawan hau ki para senrang jong u baro bat ki para kentei jong u baro bat kita ki biya itu itau bat u mensua bat kilayabam kupu bat u hakayeng jong u bat kidaya sen lem bat u bat kilaya pentengen ya u syapang kata kajing sneo baro kaba u try wala walam halor jong u brio baro ula ai hau si dekat usbay but way marka way kasatik siar Job sahuar shipau hadu kadway hadian kajing yaisha dashisha ujob ulamat na utray ba ulong utray ubadap da kajing isnay para banget bait baro ngidon lagi jong kijing e henry ngimday bandu jing kermen ngiday ban long ki ba yaisha dakabakan mau ya kajing khot kajang utrai Jisu. What hapdeng kijing ki banging ya kendu. U Jisu wong to one hanga pi baro ki bathaj bat ki bakya kajing kit dengan penjem ya pi Matius khatwai arpopra. Ngahang ne ngadon lagi jing pi baro pi don lagi jing para bangek ngi persyang ban yarap Henry kebadan kam kalong pai shau Jisu namar ki kular ki jong u kidang trekam hadu mentah kadan gawai kalong yeng ha England kata kalong yeng kadai kalong yeng jong ka Susanna Wesley bat u Samuel Wesley kiba im ha ka spas nem ka bakat nyo. But kajinglong jong kata kalong yeng kabaduk kabamadi kijing pang kabamadi kijing ki babon rukom kidon kat kandai ngot ki kun but sipong na ki kilayap but kila klat no na do dangret kayeng jong ki kala plu arsen but u Samuel upa jong kayeng umlong ukpa ubala ban kershan ya kayeng kumta ka Susana kala day ban shim dalade ya ka jingket kli ban kershan ya kayeng batikikun namar bakamla ban pa school likikun kala penlong school hayeng kada hikai ikikun ya ka ktien ka jong ublay ka hikai ki jingruai bat ki jingduai bat haba ka duai marway namar bakamdan ka kamra ka bakerpang ban duai kala syusyong hasyuki bat kala tap ya ka kamat jong ka da ka apron bat haba ka le kumta ki khun ki ong
Mama is talking to Jesus. Kum tabaro kim jepenwet ya ka. Kita ba imay idang ya kren badu Jisu haka jing duai. Nakata ka longyeng ublay ulasay ukun ubakatsan jongka u John Wesley. Bad ukun ubakat pra jongka u Charles Wesley. Kini kilala ban kiu syajrong. Haka jing pule jongki. Bat kila pule ha Christchurch University, England. Ha university kini baro armut sipara. U John bat u Charles Wesley. Kila seng ya kawai ka club. Kikot ya ka Holy Club. Kata ka club kadi ka kanhon kaban sakhi ya u Jisu. Bat kila syak krenbeng. Nakabenta kata ka jing persyang jongki. Henry kini kila nang roy haka jing syakri haka jing yalap syapang u Yesus Kristus. U John Wesley ulalong unong yalap ubad Dunbar. Ula yalap kumba Sao Po hajar teli ki sermon. But uway pat para jong u Charles Wesley ula penle jing mut haka batau jing roy. Ki jing roy maneblay. Bat ka way na kita ki jingruay ka banging juruay ha kapor Christmas kaday hark the herald angels sing. Ngiyoi nakata ka longyeng jong ka Susana Wesley ublay ula say kini kinong yalap ki bakraw bat ka revival kala ja ha England. Lasisya ka pertay baro ka way katip siya pang u John Wesley. Katip siya pang u Charles Wesley. Kumjuro katip ka pertay katip ya ka revival ka bala ja ha England ha kaspas na mga bakat pra. Henry kini ki syakri ki bapla ki jong ublay ki long ki pansnyet jong ka jing Yaisha ka Susana ka kami jong ki. Kapansnyet ke jing Yaisha, hap deng ke jing pang, hap deng ke jing tang ke jing tangan, hap deng ke umat ke jing syaiben. Henry kalay yaine badla ujong unong penim. Ubala ong doan hanga. Pi baro ki batat bat ki bakya ke jingkit dengan penjem ya pi. Para banget. Hadu kata kebor jong ka jing Yaisha bat ka jing yaine haki jing duai. Mentangin ayat sa ka virtue ka basal kata kalong ka jing it. Kani kalong sa kawaipat ka jing long babahatam ka bangi ki Kristan ngiday banyo. Nai katenray jing it kawan. Katenray jong ka kaday na ublay. Yohanes suong ublay ulong ka jing it. Iwe Yohanes saw kan riyo. Jisu upan bena ka hukum. Ban it kalong ka hukum ka bakong santam. Haka gospel Marcos kan ar kalanong laipo wadu laipo ay. Jisu ay ka hukum ka bakong santam. Men it royang try wo blay jong me. Daka dono jong me baro. Daka mensim jong me baro. Daka jingmot jong me baro. Badaka bor jong me baro. Men it yalaw para marjan. Kumbayaladi. Omdan ka hukum ka waypat. Kabakam kraw. Ban yakini. Nalor ki waypat ki jingdawa. Ya ka rukom ka rukom le jongi ki Kristan ban it ka long ka way ka bakong santam. Kinong batay ka ktin jing it ha ka Greek. Kidan sautali ki jingmut ka banengkong kadi ka jing it samla ni jing it shikurem. Lena ka jing it ulok bat ka lok. Kata ka banengkong. Kabaar kadi ka jing it paralok. Kabalay ka jing it bahayeng. Bat kabasaw ka jing it kabakenjablay. Kabahaka Greek lakot ya kata ka jing it ka agabi. Day kani ka jing it bakenjablay kabalong halordo
yaki jajing baro kajing bakan jablay kadai ban sanshar ya kajing shikurim ya kajing paralok bad ya kajing bahayin klem kajing bakan jablay kini lightly kajing kin do no bat kin long le no haba batai ya kajing long tenrai lani ki characteristics jong kajing bakan jablay upol uthok kumni kajing kai yai sha aslam bat kale asbun kajing kam jupi hun kajing kam jule sarong yalade kam jupenmeng kam jule klamakor kam wadiki ki ru la kajong kam shat ban ki bitar kam tharai sneu kam le kajing bom hok henry kayak menlem ya kajing shisha kayai sha jem yaki baro kangai kloy yaki baro ka kermen yaki baro ka sha yaki baro ka jing kan omdu lanoru iwei koren khatlai sawadu pra kani ka jajing ka bangi ki kristan ngidei ban practice ngidei ban penmelen kani ka jing kamdai ka bawan naka jing sngo neka emotion henry kawan naka man kawan naka well kadai ka jing ka bom sha job hakita ki bales new yangi ka bom sha job haki bam yangi kadai ka jing ka bapan de ki kam om da ka jing kren da ka sentur what we do not what we feel ki lightly ki jajing ki balak kadau haneng ki bom sha sanshar haka jing ka bakkan jablay kim don bor kim don dor namar ki laban kutno haka no kapor dai ka jing bakkan jablay ka bom du no lada ya ka jing shitnga la sanshar haka jing bakkan jablay kata ka jing kan om du no kalong kum kajing kajong Yesus Kristus ya kebalang kajing kebaar kajing paralok ladala sanshar kajing blay kalong kum kajing Yesu ya kesenran jong kabalai kajing bahayeng ladala sanshar ya kada kajing bakan jablay kalong kum kajing hapdeng blay ukpa bat ukhon jong Yesus Kristus ubalakha marwe kumta habangi yano lani haba mano ba yengi ngide man tenju kadonne em ka benta jong ka jing bakan jablay lada kamdan kata ka jing bakan jablay tutip bakata ka jing kan sakut no hakano kano kapor bat kala ban long ka jing ka ba penjot bat ka ba penyap ru om tang ya ka mensiem henrei ya ka metro tien ublay ka ong uta upam itu ya ublay naba ublay ulong ka jing ubam itu ya ublay yo ya ka jing bakan jablay kumtang ngide man husian haba kibreo ki bomi to ya ublay ki le yangi ngide ban husiar ya kita lakat taro kamut satya bangin syun yaki kamut bangin syun yaki namaro jisu hi uhikai to yaki nong syun yaki nong syun jongpi to le baru batu ai kelyang klem da do jing kermen satya tekan nong jongpi kan long gabakrau bat pin long ki khon ubahak letam naba ulong ubas bon ki bom ko ngu bat ki bamman tolong ki ba isen kumba ukpa jong piru ulong uba isen Lucas nriu lai pusan lai pun riu kum ki khon ki jong uble ngide man pendep ya ka jingkit kli ban le bat ban le isen ya ki badan kang upol utho henrei daka ba le hok hakajing ngin yo nang san shau haki ki baro ubalong ukli ukresken dakabale hok hakajing
ngin yo nang san syau ubalong ukli ukresken lada kini ikatu katni ki jinglong babahatam lani ki virtues ki jong ukres lada kini ki yo jaka haka donut ke jongi kata lada ka jing snoret ka jing jamnot ka jing yaisha aslam bat ka jing it ngin mat ka jing day ka bajan bat ka bas kem bat ublay haba ka jing day bat ublay ka kem ka jing suk ka sanshar ya ka jing im ka jongi wat habdeng ki jing bat ki jing jenjar oh kan long ka jing subneng wat habdeng ka shipa lada ka sanshar ka jong ublay haba ki tay ki virtues ki pau ha ka perthei kan yoi ka jing sriem ka jong ukris hangi ka perthei kan yoi ya ka jing itanat ka jong ukris hangi hakatma hapren ka Russia bat ka Ottoman Empire bala Kershan da ka France bat ka Britain kabala tip kum ka Crimean War kabala jana do ka snem khat pra spa san phulai hadu san phon riu hakasnem khat pra spa san phusau lapha ya ka Florence Nightingale ban sumari ki sipai ki bala mensau ha ka military hospital hapo skutari ka badan mentah Istanbul ka Florence kalayalam ya life ho prangut ki nurse but kala thau thamai ya ka rukom sumar iki ba mensau bat iki ba pang kala sandur ya ka jing le khoj bat iki rukom penbet penbiang iki jing thia iki kamra nong pang iki rut ki care jang ka hospital ka Florence kala trade ka jing it kala aitilut klem ya ka jing thaj klem ya ka jing drem klem ya ka jing shitam jongka kala trainit labat sngi bat haba kamla ban ino ya ki shipai ki bala mensau hatma menit ka jura ya ka syarak bat ka ya na ka wai ka kamra syakawai ka kamra ban pet iki nongpang kumtala ji khat ya ka lady with the lamb ka Florence ka ngej ba ka kam nurse kadi ka kam ka ba kentang ba ublay ulapan kamti haka kala trade ka jing kala trade ka jing tilot ya ka kam ka jing jongka ya ki nongpang ka me kumba me ka syarak hakapor menmet hakawai kamit katba ka Florence kadang ya lengba iki kamra thia jong ki nongpang kala dei ban sange ban sumar ya wei unongpang usipai ubadang samla ubadan hapdeng gajeng shitam ka bejur bat katba kadang dem ban pet yu ula kmit shaka Florence ula ong you are Christ to me you are Christ to me kajing jong ka Florence iki nongpang kamdei tang da ka ktin henrei kumbala ong shakmat kadai ka jingle kadai ka kam jongka ka neken ka long ka jing ka bakkan jable ka jing ka jong Christ u im ha ka Florence but ka Florence ka im ha u Christ kumta kinongpang ki yoi ya u Christ ha ka Florence log ba it ngin mi nang ni ban bat ya ka syarak jong ka jing sngoret ka syarak jong ka jing jamnot ka syarak jong ka jing yaisha bat ka jing dakini ki jinglong babhatam ki bangi yo na u Christ Jisuhi la pensan yangi hadu ka jinglong rangba ha u Christ bat ngim long shu ki khilung namar kata shano
bangilay. Hakano-kano kakam bangitrey. Dungin bat ya kasyarak kajing itenat ukris. Kumta kapertaykan ong. I see Christ in you. Ngayoi ya ukrist happy. Ublay na kabanta ka buram jong uun kerku. Amen. Kublay shibon kong nakabanta to ko kubor kabapila pensngo pedeng jongi. Ublay unker pi unang pandon kampi pi mapila ban plai ka koteng ke jong unga kano ko por ba ublay pandon kampi pi unker kui ke yeng ka sem jong pi. Dia kane ko por chua bangin panwai mla kam da ai kublay ya ki kon samla ki bala ai ke jing ruai per hemen sim kumju ya ki ba penbit penbiang ya ke saun ya i organis ya inong ya lam jing ruai umju ya i ba pule na ka ktien ka jo blei bat ka jing ruai bat i ba pen kentang ya ka jing ai ngo umju ya ka jing ya seng kan thei ka bala ai ka ni ka special number bat sa sien ya i kong i bala ai ya ka ni ka khubor ublei un kor khu ya pi baro ublei habangin mi no na ka ni ka yeng ka ba kentang ka jo ublei Ublay unkor ku yang ilang baro rangkat abangin mi rangkat bat kani ke kubor bangin yo ikini ki jinglong ku ba ikong ila ong bangin don ya ka jing sngoret ya ka jing jamnut ka jing sa selembat ka jing it hangi khnang bangin kwat sa kata ka ren yeng ka jing dap ukris ting ila poi sa ka banta ka bangin panwai no ya kani ka jing seng ka jongi ting ngi kwat snow pa ya pi baro ba pin ya wan lang Baru akat ni sasibet akading seng ka bakado kabangi kum kading seng katay ni rake ya kani ka Women's Week bat ka Women's Sunday ni da sngob ha e ban yo i pi lang baro pa pinya wan lang sibet sing in yo ya ka ban panwai no ya kani kading seng ka jongi in yo ban ya rwai ka jing rwai ka ban lai spa pra lai spa pra na ka bat mai san spa san punyo na ka ba kamrem Ngasngol skem Jisu ulong jonga a keburam blay ngayo amadapa jing pen im layo ba jing sius pa dasnam bakodo blasaj nga minirwai baro lai tari ki dukat bat ko chorus bat hadien kani ka jing wai ngan kerpat ya i Reverend BC lengdo ba in snobha ban pelat ingi da ka jing kerku pen wai ka jing wai balai spa pra Skem Jisu ulong jonga akaburong lay ngayo malpa jing pendim layo bajing sispa das nambako
Ya ro nong pen em kepadang em menjaga pen benar menjaga ruai ya ro nong pen em kepadang em. Ngai ngai me a try ble buk pa jungi bob ning. Na kam tak ni ka Women's Week, but ka Women's Sunday. Ka ba ka sinot ka penbei. Pakilong kumi ba ro ka dan po jungari. Inyo banya ra khe ka ban punon burom nyeme. Aga bun ka banta yung ji shakri ka jungi. Try to kar khui ke ba na pendap kum ka balang. Mari jesting thai ka balang. Agni ka jaka agni ka ri ka jungi. Marakaling Gabon minta juga jingim jingi aga pasai bal ko wai. Try to kul khui ke bal ko na pandap nang ba jing ko. To ai bi jing try no prim jing Jesus Christ ke jing ba ko no bom jikot ke jong ble buk pa. Lem je stop a chem che bonim sim ko. Ni sarum kat lembat ke je singen thai jang balang. Je singen thai po ka ri ke jingi. Kumjur ka di ba ka balang bar ko wai. Ba ka kenun ka lastus pa. Jong no prim jing Jesus Christ. Kalian sedang bercaya. Nadu mentasi bom jukut. Amin.